Liang chunga kum u woi na pedeng ki nong tray kam apa ki imlang salang social activist na po kasnong mau senram abang dan hero hapo ke jelam igalia bro ko woi hakini ki singi ki bamenta anda habang apoi hapo kasnong mau senram ngatip sai hi ba ambita manga bro ko partai ngatip hi ba kasnong mau senram kali kasnong ka bajur selap tam hi ha ka partai bro ko woi bat kadan hero hapo ke jelam igalia kadan hapo ke India jika ia bang pau ni kapor kalong ba kum ka senong ka bajur selap tam anda habapoi kum hakini ki por bakawan kani ka ayom telang baro ki pai ba ki ya kendu ki jing ka bakrau ba namar balai kawan ka jing kerdu ka bakrau tam ya baro ki nong song snong hapok kani ka snong hi bro ko we dei bong ma kren no mata tang ki snong mo senram ning hapan kren ro ya baro ko we ka than ka badon hi hapok ka mo senram hi bro ko we bon lagi pai ba nong song snong mata ki ya kendu ki jing ka bakrau ba namar balai ka jing kerdu kadan hapre ki po tingi sngau si ban pen pau balai namar balai abang itip sai kasnong ka bajur selap tam ha ka partai menta hero pat hapning kini ki ayom telang kawan hero ka jingkerdu tam haladangi pha hero ha ka partai namar ngasngau ban ong ba nakaliang jung kinong song snong menta kini ki sngi habang isai habagi phai syakadiang syakamon hapdeng ki ki wa ki baki lej ban wat keleng sodong ki larengat lot don chu ki ki buat tang kendiat ro kindang yo wat tang man pendan kam ha ka bade bat ka jing imbreu ka baman la ka sngi namar kani ki jing duna ladangi phai ka balong ka bakrau ka long ka jing duna ha pedeng ki bam ki di namar kala jur palat ha pedeng kani ka por telang ladangi phai ka por slap kan wan nadu ki benai me naru benai jemang ter bat kan nong ka slap ka ba inem la ban tip hadu kan no kan trekam dan dei ladangi pej pat ha po kani ka snom mo snam nadu ki benai September nadu benai September, Oktober, November, December, January menta usnem batmai, February, March, April ro uslap 4 ya. Jika ai kabat jia ter ya kinong song snong, ki basong hapo kan ki snong, hapde ke jingker du ka bakrau yang bakin ya kendo. Namar balai, ki benai ki dang bon ki ban sawan syakmat ya ka ba, kinong song snong laki lasung tu na am bakin ya ka Tene ke ai berkhoi ka bang apan pau, ban ngasoban ong syakani ka por ba menta kani ka ayam liur ka bansawan ngiso ban sutu syai ba ka jinglong ka jingman ka nimdei banlong ka basnio ya kinong song snong hi bro nama kinong song snong ki badan khamtam chipok ki thain nong kendong larangi phai kat kum ka history ba alek no syakmat ki babun kinong song snong ki dang sanya hi ya ki ki wa ki batuj charum ba chaneng ki badan marjan ba ki snong namar balai ki dang yo ban pendan kam ha ka badei ba ka jing lech sak jan ke jing lech sum chipok ki ki wa ba kum juro lardei habat ki bam ki di mta kinong song snong ki dang yo ban penan kam syusyu habang ong ba kat kum ka jingtip ka batmai jan ka snong hi bro ka wei mta ladang i phai kum kinong song snong ki badan hi po ka parthei bro ka wei ladang i phai kat kum ka benta ya ka bakadei bangin yo ya ka bam di kanum dei banduna na ka sau phau litar hapdeng man la iwei pa iwei ibreu ngide ben yo ha ka chisngi kata kamul ada ong sau phau litar kla ban long no artli ki borti ki bahe ngide ben yo kata kadai ka jing shisha ya ka partai hi bro ka wei ladangi phai kat kum ka water management project ka badan hi bro ka partai bro ka wei menta ka pendem kam hi ya ka benta namar balai ni haban kren shai namar balai kum ki paj ba nong song snong ni sngo thu bang ya kendo ya ka jing ti menta kadai ka ai bro khoi ka bang apan pau ni ka por bang sngo ban ong ru ba ladangi phai kat kum ka jingnang ka jingtip ka ba khendiak habdei ba ka Department of Rural Areas Development ya kaba nakaliang jong kisispa lai puprateli lame kita kisispa lai puprateli ki bran chapok kathan borok kawe jong ka mausen ram mata ki babun na pedeng ki snong mata ki ya kendo ki jing kata ka dei ka benta ka ba kongsan ka panpau ni por ma ka jingjor jong ni ka jing ka long ba pher lar dei ki jaka nong kendong ne bat khapsor ro lame ki nong sor ro kum jo mata adon ka jing pher pedeng ka jing kendo jong ka jing pher pedeng ka jo jong ka ka long ba sapok sor mata ngai ba ki pajba nong song ki yo ka jingiram kala belong le sen na ki MLS scheme kala belong na ki MP scheme kala belong na ki no ki scheme ki ba ka sarkar kala ban ai ndai support nong kendong mentala rangi phai pade kadan betang ni ka jal jivan mission lani kata ka water life mission ya ka ban nakaliang jong ka sarkar pedeng kala pentrei kam hi habro hoi keri India te habang i menta ya kani ka jal jivan mission menta ka pentrei kam mi kini ki project menta chaman la ki snong ka ai ki scheme ki ba pher menta
handai ke ai ke basa kalong lang ke lang jong ko jal jawan mission kladep ong hero ba man la ka wei pa ko ke telum yeng kan pun poi ya ka haki yeng ki jongki handai anda habang ka persang ban ti benia ai ke benta sababun ki snong am dei tang hapok mau sendam keleng saudong ngalap menta ba kala supoi no tang ki pipeline la supoi tang ki pipeline haman lagi tenum yeng borok khoj handai ka pat hadu kat menta kam palaban poi ikani ke berkhoj hero ngan haban tentu ya kaliang nak kaliang jong ka public health engineering ka PHE department ka bapej yang benta namar ka bapej menta ban penyo ya ka umbam ka umdi ya ki nong song snong ki bran hapok ka jelah hi borok koi hi don kam ban yo ya ka jing sung thu ka jing champang kumno ban wat ya ka umbam ka umdi na ka menta ban pensuk ya ka mensem jong ki paj ba nong song snong ki besong ha ki snong baper kumju habang ipai hapok ka snong mausen ram namar ki snong ki bran spot nong kendong ki ya kendo ya ka babun ka jing ki paj ba menta ka sngi menta ki por ki kendo ya ka babun ka jing kham tam na dagi kren kum ha ki por ki bamta hapok ka snong mausen ram ki jinge seng ki bahek ki dan cepok kan ki snong mau sendram ki breu na keleng saudong jong ke jela lani wat na bar jela ro ki wan cepok kan ki snong mau sendram ladang i pairo kum ki toris ki bawan cepok ki snong mau sendram mata ki wan ban pej benia ya ke ai ke benta baki sotenat bat kum ju ladang i pai kem tam ki paj ba ki pendan kam ya ka umbam umdi shano mentakin yo nang no mentakin haban wat kin haban tiet kani ke ai ke berkhoi ke bang apa pau ni ka por namar keleng saudong mentan nagi nong song snong dia kendo ika jing ne kapor bat ke berkhoi ke bang haban poro ni kapor lada ka project jal jivan mission kedon ka project jang jal jivan mission kedon menta ke baki pai bakin haban yo ika jing sok lada omla ban pembiang ika tekini gide ke berkhoi ke beta ke bang sotu namar belai kum ke jingken ke barang shen ki penpau batang kendiat ki beriu ki duna andre menta anda bangi pai pat anda habangi pai patangkum kawai ke senang napok mau sendam mentangi lap ba ke jingkerdu jong ki beri menta ba long baro na pedeng ki nong song senang ki ba song hapok ke senang kata ka di ke benta ke bang penpau ni ke por namar belai ladang i perkhat kot kum ke national rural drinking water program arja khatpra kani ru kala pentri kam ringkat lang bat ke jal jivan mission namar belai kala dem ongru ba ke jingpen biang ya ki jakas nong jakasa hanong kendong kala ki utang kum ba % namar belai kum mangal dem ong meni sekmat ba saupau liter sau politar iwe ibreu ki dimen yo man la iwe ibreu ki dan kam sau politar ka bam ka di lan ka sat lan ka sum ha ka sisni baki di ban priyo ban pendan kam e kata ka dei ke beta ka bang pau ne ka por na kata ka daw nga so ban kunturu tang ya ka PHE department menta ha pangi pai sport nong gendong menta apo ka mau sendram blok hi brok away apo ka mau sendram constituency brok away ngidon UMLA UMDC balai ki MLA ki MDC ki mlak ban pentri kam ni ka benta lada ki sautu baki dankam ban bot ya kamram kum kita ki breu ki bayeng halo ka riti sin char paj ba ban shakri yo paj ba nong song snong naga benta ka constituency man la iwe MLA ki de ban don ka jingkit kli kumjo la de une ka MLA ni MDC ro kumjo in haban chim ka jingkit kli naga benta ban wandra ya ka umbam ka umdi ka ba kraw naga benta ka jindon kam jong ki paj ba nong song snong kata ka de ka benta ka bang kongsan bahan ni ka por na malada ki MLA ni MDC hadu ki MP ro kumjong haban ong la kimla ban snotho ya ke ai banga ngapan pau ne kapor kata kamut kim dan ke jingpit kli ai ru ya ki paj ba nong song snong ki ba haman la ki wei ki snong la ka de hasor ne kumjo hanong kendong ro kumjo idi bendan ke jingkit kli ka benta ka ba kongsan la dan kren ni ka jal jivan mission a water life mission ka bong no ka bre ke jingem ka bening kong ka bangi nyo hak teng jongi iwe ibreu ka de ka ombam ka omdi ka bangi di ban yo tang ka umbang undi nga hawang lakapor ndai ka sum ka sat yung dibanyo kumjo na kata ka daw nga kunturu ya ki MLA ki MDC kamtam hukum kini ki por ki bamenta ngalai i baka MDC ka jan te de ban ong bak kita ki bril ki banyang ka MDC kin chulai ban penbi yu paj ba lai project kin chu ong bangin le ya ka ai ka bagan kam ki yu paj ba handai ayum i do ka mentah pokon ki snong ni klem yi ai ru batang khendiat do banak lang jung MLA ni MDC kin shim kia ban kit kli ya ka jingdan kam jung ki paj ba ki babon ki paj ba ki sa ko dom ki paj ba kim kra ba chu ban kan mau man tai ki MLA MDC ngama boleh kim chiot ki so tho sai ba ki num yo ek ba ki dan kam kata ka di ka benta ka mga pulpaw ni ka por bat ka ka mga sumot ong ni ka por ngam ko aban ben ni ka tho ino ande nga kran ba ubriw ne ka brew ibalong ki MLA ki MDC aba ki shim ya ka kerdan ban long kup kita ki nong shakri ya ki paj ba nong song hapo ka jalan me gabal ya ki de ben dan kam kat lang ya ka jingi tre lang ba ki ben so tho sai ba ki long hi ki shakri jong upaj ba nong song hapo ka jala kata ka di ka benta ka ba kongsan nga pulpaw ni ka por ba ki num de ban ya la ro
ya ka riti sencha paj ba kabelong ka Constitution of India namar balai kalkum ka Constitution of India ka debkren shai ba ka don ya ka fundamental rights of the Indian citizens ka badon hi ha ka perthai borok ka wei kata ka di ka benta ba kongsan lagi sngothu ba kilong ki shakri paj ba ki ben yang rikat lang kham beda pen ken ya ka fundamental rights of Indian Constitution but kino ki scheme ki project Lara day kumpong nak kung kajal jivan mission ngila abat ong ni kapor ka bamenta nakalang ju MLA ngani MDC ki di berbuat kilat gentiro bampen kloy ya ka jingyo ya ka benta ki project baper ki snong ki thau amde ben ong ba u MLA ni MDC ki chuwat tang jing don bor jong ki taman chupun yo kam ni ki beri jong ki lada la yo kam ki beri jong ki ro itundro ki department mata lai ki officer baper la ni ki engineer bampen kloy ka beri jong ki ndai ayu pat kata ka jikit li ka jong ki nak benta unong song snong obadan hapok ka constituency ka bagi don maki kata ka di benta ka banga kedaw ni kapor namar balai kom ki breo ngi so thong em asla perthai ban ka sngi man kapor mantang yo sngaw bangi dwa yo blai hendai ka ai bor khoi manta la ngi so thu bangi dang tip hi yo breo kata ka mot ngi te ban tip ru yo blai la ngi so thu shai bangi tip breo ngi tip blai hedai kata ka benta ka ba kongsan ka bangi long ki breo ba sngaw thu ba sngaw khia na ka benta ka imlang ka sa lang hi ka bangi don bro ko wei ngamar ngamdei breo ban ong bangan long tang unong kendong ni unong sor ngamdei tang breo bang bangan keren na ka benta ka jing e jonga shimet ndai ngahaban keren salon sar ya baru khoi ki badan kam ha ka jella lani kumju ha ka ri India hi brokoi ka bangala la ka bot ka bor ka jonga ngan ha ban pun pau namala da kerdu ko rata ka bot kan wan ra ya ka jingdu ka ba kraw jong ki paj ba hadu ban toy du pu ru ba ki paj ba ki babon kim ban se in ha ban wat kilat klinti kum no ban penyo ya ka ka jong ki ka ba ki dan kam ha bring ban la ka sngi bat kum ki paj ba nong song snong la dan ni so thu bang dan ka jingi trelang ki paj ba nong song snong kantam hapok kani ke sedang mau sendam habang ngalap mentah ya ke jing kerdu jong ko mentah ki paj ban nong song ki di besuthu sai de ban ong batang ke jal jivan mission kala ban petri kam lu berkhoi mentah ki MLA ki MDC ro ki di ban wan ra mentah ki project ki di ban wat kilat ki lenti mentah ko belum ban thau ki lenti mentah ban yarap ki paj ba de ban ong bagi cukut no tang hapin ka kerdan ke big don tang na ka daw ba ka bor ki la yo mentah kin chu ong no bang ila don bor lada pila don bor mentah ki di ban don ka project ka scheme la ni ka pisa na ka sorkar pi don penyo Allah ke jingdan kam jegi paj ba nong song but unika MLA MDC kidi besuthu shai habala jet yeki do paj ba anda habala jet yeki do paj ba la pha yeki ro bakin dan chapok katai ke lumpung halor ka hok bakin jing shisha bakin yeng kum kita ki shakri jong paj ba la de ki long ki nong mi khmat bi ha ban mi khmat cha ka ying dor ba thau ai jong ka jelahi bro ko wei la da ki lek ban mi khmat cha kita ki ying dor ba thau ai ki di bendan hangte kumno ban wat kilat klenti na ka sorkar bagdi wan ra ya ki scheme ki project ki baper na ka benta ban yo ya ka jing mentoy jong ki paj ba namar balai habang ni ki paj ba ngi jet ya kita ki brio ki balong ki nong mi khmat ki let cha ka ying dor ba thau an la da kim la ban kren ni ki ai ka benta ka badon u paj ba u di ban yo kata ka mot kim don bor ai ru em ban ong ba ki paj ba ki long kita ki brio ki jong ki namar balai bun sen ni ji osngaw ba na ka por sa ka por kaleng saudong yi osngaw ba bun na kita ki brio ki bele yalap election ki tit da ka pisa yo paj ba kenmau bag ni kum ki paj ba nong song snong ngelum dei ban pen ken ya ka bor ka jongi ngabat phi ngi long ki brio ki budget de ki ngabat phi ni pha ki sepok ka ying dor ba thau an la da ngabat ma phi pat ni ki ni no ya ka ai bor khoi ka baki paj ba ki di ban yo kata ka mot ngabat phi ro ki paj ba nga pen ken ya ka hok jongi kum kita ki nong jet ki budget ya ki nong mi khmat kata ka di ka benta ka ba kongsan ngelum dei ban perkat bakala ngelum dei ban ong ba une kano ka brio ki bayang ka election hilong ki brio ki babyang lot tang na ka daw bagi don ki spa ngin haban pej mentah ki brio ki badon ni ka munsim ban trei ki badon ni ka jabing ban perkhat ki badon ni ka bor ka bot kumno ban yarap ki paj ban song song kita ki brio ki bang suthu sai bagi long ki brio ki babha ngin ban kam sho ban pej kita ki political party keleng saudong ki bawan mentah ban pendek ki paj ba ado ni mentah ki paj ba ngi sara ko omdom haba ja ka jing kerdo om kum ni mentah senong ni poi senong ni wan ngin lek cha ka political party ngin lek chu MLA NDC haba khadung ngi shin ki bagi long ki brio bakraw ndel da maki ki long ki brio bakraw ini suthu bangi ki paj ba ngilong ki brio bakraw ki budget ni phi go pha i phi kum ki MLA ki MDC ki ban lech chapok ki ying dor ba thau ai kata ka benta ka ba kongsan ka ba ngaong ni ka por ba ka jimut jong ka jing penbiang na ka benta ka snong kalong ka bawara ya ka jing em haba ka wan ra ya ka jing em jong ki brio ki ba em haman na ki snong bar khamta ba bang kren hapok ka snong mau senrang ka benta ka bang itip ka perthai bro ka wei kasnong ka bajur slap tam hapok ka perthai ndai ka wan ra ka jing ter khong om du kan ni tang ban yo iko umbam ko umdi ru mentah haban tet ka pisah
Ndai ka ai ka bajia kalau bantit na kapisa menta ngimnum yok bantit na po ka snong ka bamarjan na mabli ki babun ki snong barhoi ki terkhong lo ka menta haba khatdo yo hab banwan ra ka chisndan na po sor lang ka ai ka banjai ki nong song snong hato gila bantit aba khatdo kun ki nong gendong hato gila bantit lara dei nong sor nong kendong mata bagin sipulut tang kapisa hadu ki borok ki benta kata kalong le no e yang bangin ong bangin yeng na ka beta ka hok bagin sisa te kum ki paj bang isi bedun so thu sai bangidon kam banwan ra ka jingi trelang nginum dai bandu mense me ke ai borok hoj nga kum uwei na pedeng ki nong song snong bami na po ke snong mau sendam berkum juro kum uwei na pedeng kita ki social worker ki batrai nam ta ke emlang salang hapo ke jela meghalaya om dei tang hapo ke jela meghalaya menta na haban kren do menta kum ubriu u bayen hlok hok ba ke jinsisa nganum po ban kren ba u neka ne kano kano ke party ne ki balong ki MLA ki MDC menta ki le ke bedun kam re em ni don kam ban pet ye ki bril ki bala ban trei Gibril ki balak bantrei, kita gidi gibril ki balak bantrei, lada kita gibril ki basoto syai baki kuat tangha ke bor ban long ki nong yalam, khatdu khatwai kita ki long ki nong nilam, yang abad ye pi hakawai pat kasngi, ban wen ya ke jingker du hapok ka snong mau sendram, mentang gidon kam ke jingi trelang, lada dei na ke Jal Jeevan mission, kabadei kita ke water life mission, ane kadei kita ke ke bora ke jingem. Kumjuru UMLA bat MDC jadi bendan ringkat lang ban wat ikilat glimti ban wat cakap sarkar jelan ke sarkar India ru borok away ban ong bagi don kam ngi ki paj ba ya kini ke skim ke projek ban penteri kam nak benta banyo ya ke ke bangi pendan kam man lang ke sengi kan mendai banduna sau politar hapring iwe pa iwe ibreu ke bangi di banyo ban pendan kam ha ke sengi khaddu khadwa yang ha ban pempau mata ni ke por namar ba ke National Rural Drinking Water Program kaben habaro khot ki jela ki bepe jong kari India bangi di besutu syairu bangi don hapdeng kari senchar pajba ka bangi haban senchar hi dalade lade ane democratic country ngi ong tekapor bat ka ei ka bangi sutu syai menta omde ban ong ba mano ban ong tang na ka daw bangi yo e ka kam ban pentrei lembagi department ngi labyang ndre em ladang ngi pentrei ya ka kam lade uno officer lani uno contractor lani uno MLA ni MDC Kinong bakin siyok tang kakam, layok ye ka bil, layok ye ka pisa ka baki lahun maki, ndai lada ka long tang jing hun ka jongki, kala abyang ye ki, ndai perkhat lem ye ki paj ba, ki ba em ba ki badan kam man na ka sngi ka jing im juki, ka baki ye kendu jing e, syai kan poi la syai bala chi sngi. Ngasaban kenturu ye ka dorwa snong mau sendam hi bro kawai, bakan syim ban wat ikilat ki baki lenti, kumno ban penyo nak ka jingdon kam jong ki paj ba nong song snong ki ba em hapok ka snong mau sendam. Om di ban ong ban cukut no tang ban chulong no ka jing senchar. Nama ka jing senchar hi kadai kata ka jing senchar lada bisotu ba senchar nak mta ka bha kamet jong ka snong ka thau pidin perkhat ya ka jing e ba ka jing suk ban wanra lang ban pendam ka jing e ban wanra ka jing suk jong ki paj ba nong snong bagi di ban yo ha ka snong hi brokoi naga sngi sya ka sngi kin mendai ban la ban ong ban cukut no tang ban chuong no labyang kublai sibon